Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Na ini syabi, haka kerteng ke cakadong, seng samla no puluk Jerman segini. Kaseng samla nong punggrup Circle 3, kawai ni gidong harus nong mau pat selong, kalapenchna dari yeng, ya kalong yeng jeng ikong Nirian Karbi Kiu, iwe ni long kemi iwadan hapadeng ke jing jinjar. Kaseng samla kalajit kerpang banyarap ya kini kalong yeng, daga penchna yeng, dai hadian bala bishar banyak bah, ya ke jinglong jingman jong kini kalong yeng. Kaseng samla kalashna ya kini kiyeng lingba kijing no senyang jong kinong shong nadu ki samla kilong kemi bat kilong kpa bat kalala ru an penmi pisa daga pelong i program baper kumka food fest kijingele akai bat kiwi pat program. Presiden Jong Kaseng samla dong nong purup sekretari ngapen pau ya kajing ai kublai pi iwai kilong kemi kilong kepa ya ke bilai don benta bat ngi nadu kapor kabingi temu ban shna ini ke yeng bat ki program ki bafer ki bangilayo ya kaban penlong bat hadu bangilayo ban pendapru ini ke yeng bat ya pi ki samla ba koridor ki belai judon rengkat bat ngi kaseng samla dong na kawai kasngi syakawai kasngi ngamla ya pi klem da purtu ngamla ya pi klem da yero ya kemensim jong jing iet ya kemensim jong jing ya trailang ya kemensim jong jing shania yang ikum kenong yalam na kamenta ban pentulun ya kani kakam bat hadu kani klemat ngamla klem da penpau nakim ta iwei long kemi bedon apedeng kajing pang kajing sitom belong iwei na ilong kemi ibajodoreng kat bat ngi haki klemat bat ki por ki balalina ngai i nang ni le si don nang tai na yeng ngai i bat ngai ken mau ye ki por ki ba iju ai mensim yang ikaseng samladong baniat cakaman. Kong jos sila pungrup. Ngai kublai pi nang ni. Bat nga kurku kurdok ya pi. Bau beli on yalam. Bat un ai pi kamet kapat kabasat kabaklan. Bat nga penpau. Iki mensim ki ba koridor ki baju dorang kat bat ngi. Ki baju kersyang yang ikaseng sanadang. Bat iki nong yarap nadu kiri orang ba jong kasnong nadu ki parolok ki parajor ki balaya nok senyang lam bat ngi kaseng samadong
ban pen urlong ya kan iga kam ya ka bangi temu hagi benta ki ba fer pilai don ringkat bangi ka sang samadong hagi benta ki ba fer pilai snok ti bangi na ka menta ban pen urlong ya kan iga kam ba ka jing temu jongi kong nerian kat bikiu nadu ka sngi ya ka ba piwan ya ka ban sa ringkat ba nga hang tai haying jonga habang apet hakasngi ka ban kong habang persyang ban pusan bat ban perkat ngai i long kemi iba treshtom ngai i long kemi iba don ye ka jing e nak mataki khon kikti ngai i long kemi iba pet nak mataki ni ki khon kikti ban besa ban peja ban penbiang ye ka bam ye ka di ban pensum pensle nak mata jongki hapedeng jong ka jing nok temen jong i oh habang persyang ban pet i oh lang da ka skor jong i kala duna hanrei ngai i bat dia ka khmat ka ba phu samki ka jong pi bat ngaju perkhat ru nak wei ka sngi syak wei ka sngi nak mata ini long kemi bat ka long yeng long sem jong ki baro na du kini ki khun ki hap ki baret bagi don hapedang kamet kabasat kabaklan ngasukwa bania thu ye pi dang men hakeni kita yo kiba kibenai kita yo kibalalen kalawan ke jingban kia hanga namar ngai iba iwe ni kun berit idon haki hospital but uwe berit udon ke jing klut hakamet ta bang aperkat ngapersangi ke bania thu iki samla jong kadong ban ngila persyang ru ban ken mau ki ke jing duai bau bleun ai ki kamet kabasat kabaklan bon pelat na kino kijing hagajing em gajung ki rengas nguthu bakini baro kilong kijing yalam nanti gajung blai na kamata jong phi ke yeng kasam bau blai ulapen pau ya ka buram gajung blai hak yeng kasam gajung phi bakani ke yeng ga bakaseng samla dong nong purup sarkir 3 kashna kani kade baro da kajing kerku ba kajing elam nanti kajung blai seremoni ka bamanta ka janmet na ka penta ban IT ya kane ka yeng sai kongrian kharbe kheu bala penchna da ka seng samla dong nong porop circle 3 kane ka long kamati ya ka ba ka seng samla kala simti ngatharai na do kapor baki survey kilap bakane kade ke yeng kapabit ban ai kajing yarap nakaliang jong kadong nakaliang jong kaseng samla dong circle 3 hoi kaseng samla kala yale ngatharai kane kade ke yeng kabalai kade ke yeng kabalai ke bakaseng samla kalau penchna na kamenta kitu ki badon kam ki bolong ki baduk sisya haka banongkong presiden ubalayalam ya ka seng samla jongka dongnong porop circle 3 rangkat bor sekretari bat ki dekhot jongka executive committee jongka dong kiletre sitom banno senyang langba ki paiba ki bobon Kiladep bena organize nado ka football open tournament nang tasa ka fast food kabalik yele hangte hapo yung snong hayong school jong ka Saint Peter tikani kalong kalat ban thau pisa ban yo ban pan urlong ya kane ka jingsna ya kane ka yung jong ikong tekane ka de ka sngi kabalong ka sngi sa kan mau yai kong bat ya ka yeng ka jong in lem bat kini ki khon re ka jing khoblei ka le cha ki tu ki nong trei ru jong ka seng samla ki blaya trei ban met bat sngi ki lai trei do yap na kamanta ban pon urlong ban pelong ya kane ka yeng kumne kumbakalong ngasngo ya kaban penpau ya ka jing sngo kumen ka ba kraw ya kaba kum kashnong ngi yo i bat ngi saki
ya ki samla ki badon ya ka jingkit kle ya ki samla ki badon ya ka vision lani ya ka jingyo I jangai ha ka bedei bat ki kam ki babon hala ka jong kadong ka jong pi bat dei na lor jong kata ya ka banga ngayoi ba hakini ki snam baro ki balalait no ba klem da tingkai ya ka bor perkhat ke jongpi ba klem da tingkai ya ka bor mensim ke jongpi pila kener ela ka jong ke jongpi ya ka ban pai syakikat tu kan ni kilong yeng ki badan kam ya ka jingerap lengba ka seng samladong tengah sngo ya ka ban ai kublei bat nga ngej skam ba ublei try kenrat unong bu nong tau ya kaba unang yalam ya pi kum ki samla jong kadong ya kaba unang ai bor hapi hakisngi ki por barok ki banangwan ya kaba pinangla ya kaban ai ya ka jing syakri kaba paka hakadong bat hakashinong hi barokawe bakalong ka burom longkong ya ublei bangangai ba lemda da ka jing yalam ba da ka jing rengkat kajong ublei utrai nong bu nong tau jongi ngin nom yo ya ka ba kum gani kasngi nado kasngi ka banong kong ya ka ba kum kaseng samladong kalashim ya ka jing perkhat bat hadin ya ka ba kalashim ya ka jing perkhat bat habalajit ya ka ni ka yeng ya ka ban long ka ni ka snem arajar arpuar ya ka ban pentei ya ka ni ka yeng dengan ngait bakalong ka jing yalam ka jong utrai kenrat unong bu nong tau tenaga benta ka jong pikong na ka kentien ka jonga kum urang basnong ngasngo ya ka banong ba priang ya kani ya ka bakum ki samla jong ka dong kirale na ka benta ka long yeng ka long sem ka jong pi da ka mensim ka ba keluit ba da ka mensim ka basngo shulur hakinu kino ki program ka bakum ka seng samla dong ka organize ngayo ya ka mensim ka bashir raham la ka long lemba ki food fest la lemba ka long lemba ka tournament ka football tournament la ka long na ka bentak na kinu ki benta ka bakum ka seng samla ka organize bat ka thong ka jongka ka long ya ka ban penmi ya ka bor pisa knang ya ka ban yo ya ka ban kte kener ya ka kti jong ka jingerap syakilong yeng ki ban kam ya ka jingerap ai ba kajing perkhat ka bathala kandu kandam ai kajing perkhat briu kabadon hangi marwe kandu kandam tehenrei hakinu kinu hikam ngasngau ya kaban ong bangin pek ya katong kumba ki nong yalam jong ka seng samladong habaki shim ya kanu karai na kabenta kakam kapai ba kapek ya katong tenaka liang ka jong ikum kinong shong shinong ru ngasngau ya kaban kintu yang iwei pa iwei ya komba pila julong kakti kamon kakti kadiang ya kaseng samladong nakawi kapor syakawi kapor ai bakani kamensim kani aine batngi junom la junom samla kawan ban pasyat jingmut hapleng jengi ya kali ka kubor ka bapalo yangi bangin ai ya kani ka ying ka jong inirian karbi keo komta pi shisha ya kani ka kam kabalong shisha ka kam kabala seiso shisha ba ngi nakasang samlangi laparkhat haba hakam tam hakini kisgi ki pamanta kiban kumlo ngila ban panurlong ya kani ka ye ka ban palong kumle ka bangilang fimla ban motor kumlo kasang samla kala ban penya ya kani ka kam ka bakra ngangai pa fi fimla ban tip nei ngiyo ya kani ka yakat kani kakam ke bakra hare pin selengo ni nado kapasdang ya perkhat kamlo bangin ora ya kani kakam ban pelong ban penulong ya ka tena kata daw ka samla ka pelong ya kani ka food fest kaban kong ila shim ya ka food fest ban penya ya kakam penmi pisa kalong kani ka ye ngila perkhat kamlo bangila ban pelong kumne dai lamba ka jing ai mensim ka jong phi
Dai lomba ka jing don rangkat ka jing phi hakti hakjat ka jing phi lara phi mai yang ngiru hanai phi ai ka kanten phi ai ka man siam yangi bat ngi yo ru ya ka yo ka jing khu ka bat ka jing ai man siam ka jing phi badai da ka jing e ka jing phi kelam ka jing e ka jing phi yim nam la ban perolong kum ni balik kelam ka jing e jong ka sang sala ka jing e ka jing buram iwai yim nam la ban pelong kam ka bakrau kan ni kata ka de ka ba shisha kelam don ka jing ya teli kelam don ban yalong teli kawai kelam ban i kan di ka kam nakata ngi bon sing yong ngi khet yu uso ngi kami lanti yu uso halai bon sing ngi klet shwa yu shi ngi klet che yu shi halai kama bo de yu shi uba pelong yu uso kelam yu shi ngi nam yu uso kita kibon kong kabakongsan kama bo ngi bon sing ngi kami lanti tang yu uso halai kama bo usambay uday yu shi uba bon hakiso nyam trafi kidan sibon kising kin benwi kita kiso kibangi lawan kai kadi kecikar ku kaba kasang sala kile da kata nga ci perkat pa bunsen bangi si ingi kimilinti be tang yu uso kan mau sa yu usmbai wo ulong using ban penmi yu uso kini kadai kata kabangi yu si sha yu uso habangi wan kan ka yun da kabas dang ngiyo ini imi habangi long kan ka yeng yim phem da phem da jaw si sha la ka jong ka umat ka jong phi wa phem ni phem la ngatrai mano bala ban tang wangi ngiyo bhal ki lai tali na islam araja khat pra jing persiang jeng ikalali jing tumu saya ini mi halai ini mi idang biang dapat bahaya kai kita don syuk ki bakham duna ini mi kai jing ini mi tak tahu ngil hapan pet no ki bakham duna halai mentala ipat la don satang ini mi bakham duna ngila ano mi ban pele ban a hak jelong temen jong maka jello jong halakarta ngimla ban pet ka khamat yang hanya kerteng jang kaseng samla dong nong pungrup kanu syang idap ka jing sngo kemen ka bakrau ba ka jing sngo sarong ya kaseng samla dong nong pungrup balala yang sien ban ai se kani ka long yang long sam ya kani ka yang ka ba itna batu play jong ka jing ie unang ya ker khu ya kaseng samla dong nong pungrup bat kumjuru nang ya ker khu ya kit khat jong kani ka yang kasam ba kendan berabor pedeng kemet ka bokot bekhya tiha kani ka por ngim kani e ban ai tangi we jing rai ba i jing as ngom bhai baran khublai shipon ai khu play ya ka jing spon jong pi da pila kroi ban ya rap ya ki da ka jing ya telan mat ka jing spon jong pi kila yo ya ka jaga ritren ni ai khu play ya ka jing spon jong pi Makilang loy ban yarap yaki Da kacing ya devlem Mat kacing spon jongki Kilayo ya kajaka ritren Tuai bakan ne shirtan Kamen sim jing ya trailang Seng samla kadong pingrong Pilong shisha kanuk sabapa Tuai bakang neshirta Kamen sim jing ya trailang Seng samla kadong pingrong Pilong shisha kanuk sabapa Jing ila sensha pa uklik mekadonu kun kikti long ki jing ai so pa uble
genyen sa shamshisha jing supapura duk niril swa kampet lada gayin kasem dap jing ay ublay ai kulay ya kaching swan jong pi kapila gloy ban ya rap yaki ya kaching ya teblem ya kaching swan jong pi kilayo ya kajaga retngen Abab just. La perkhat ba peleng ki khun samla ki bi ki jongi kim dei tang ki beriu ki batip beriu henrei ki deru ki beriu ki batip belai ide ki khun ki bi ki jong belai ki bas ngotho ba ki ebro e ka ba ki lala ban le along da ka jing dang kat ba ka je rap ka jong belai haswa ya ba ka jing ga sang samla dong nong prop circle 3 kan yo ya ka ban IT no e ne yeng sha kan ni ka long yeng ka jong ikong ni rian kharbi khio ngin ya phai how play ha ka jing duai ba play un kar khu yeki eki ebro ya ka ba kum ka sang samla kala le na ka banta jong ni ka long yeng tong ni duai how play bok pa jung yu ba bneng bolong utrai jong ki met bolong utrai jong ka min sim ki jong i Iwan ko konrad hajan jong me lemba jong kanika no phai jong kanika sngi kabalong ko konrad be e ka sngi ka bakar pang e na ka banta jongi hi kum ka dong ko tra be e lengba ki khon samla ki be e ki jong me ko konrad be e hakabam da ka jia lambar ka jin dorang kat ka jong me ko tra be e kilala ko konrad na ka banta yak ban penyo ap deng jongi ko try yak ne ka jing kemen ka bakhrau ko kon rat bi bang yo yak ban lum lang kum ni apo jong ka ne plau jong ka ni ka long yeng ka belong ko kon rat bi ka long yeng jong ki para nang snong jong ne ka dong ka bi ka jongi atrai ngi aingo yame malodar ringkat nadu ka besdang jong ka ne ka program kat hadu ni ka por bat klim mat ka bamenta ngimla ru ko konrad babha ban klim da aingo yeme malasay ki khon samla ki be it ki jong me na ka ni ka dong ka be it ka jongi ki khon samla ki batip ko konrad be ya ka burom ka akor ki khon samla ki badon ko tra be ya ka jing snow ka bakar pang ha ka jing im ka jongki ban pet ban yo i ban phai lam ya ki khmat ki jongki sha kita ki para mensim ki bakodor ki bamat ya ka jing e ki bamat ya ka jing duna ha ka jing im ka jongki hoy ku try kumbang itip ka sang samla jong ka dong nong purup ka ba it ka jongi lemba jong kini kisnem ki balalin no kalayo ko tribe ya ban knela ka jong ti ka jong ki ha ka ba kilayo ya ka ban pensna ya ka yeng na ka menta ki artli ki long yeng ni aingo ya me ko try ba tiblay ka badan bor ka jong me kalanang kerku kalana ye kerdo ya ki khun samla ki be ki jong me ki ba im sngi ko try kum no na ka banta ya ka ban pet ya ka bit ka biang ka jong ki nong syong snong ki badan hapo ka dong ka jongi oi nang ple kalat ka lanti na ka banta ki khun samla ba ki na ye kiner ya ka ti ka jong ki shaki wei paru ki badan kam ya je rap na ki lamba jong si ki por baro ki brangwan
Ayu nganong hamat jomai kutrai. Ngilong tangki beriu ki betulat ngimla kutrai nak daladihi yakaban le ik bakrau. Henry dakan jumpen syait bor ki jong mai kutrai bi. Ngila yakaban le ik bakrau. Hauta ubayarap bat uta uba penyo yangi yakana kamen sim jong kajingarap. Simti nak benta jongi kutrai bi. Bangin mi nak kena yeng dak jingkemen ko trabi manit phai ki yeng kisam ke jongi bangin ang emsngi kumno nak benta ya kaban perkhat ha ka batay ka ba ha kamiat ha ki imlang ki salang sngau ya ki jing duai ke jong aku konrat mat ya kilat ki babon ki ba pensusi ya ka mon ka ba khu jong me na ba ki ning ipan ki dem ha kertang uji sunong penim mentabat halakat taru amen. Sebelum tadi barbecue in play. Nanti buat na Indonesia bi hak kerteng tu cakap dong sen samla nok puro Jerman juga ni hai kerteng cakap dong sen samla nok puro yang IT PME sesi Indonesia bi makin play nak yang bertemai lecong play. Mami, mana sini? Abalin putih Mami. Nasib baru. Itraing ke Senaban Rom, lalu ihap ke Baren. Itraing ke Rom, yang ke Tuat. Yang boleh lah kurku, boleh lah penyo abi. Yang ke Jingkeman, yang ke Si jang ke Jingkeman, yang ke bawah boleh lawan. Kasi kalau berkenal ini, harus ya kena fikar profesional. Wari kalau keseng sama dong, nang porup sakal tri, kalau berkeru nak mentajam pi, tunggu dan juga jingkeman, agak bawa mulai, kejong iya kisam, kejingem kejong pi, jenang ya itu ay nak mentajam ni, pengen nak berkunur lang. Ya kita kita fair. Soalan. Di bawah apa dia pay? Gila apa dia? Mana kita nak berapa ni nak pi? Lepas je keluarga sebaik kepada tak. Nam tanya ini saja. Merry Christmas. Kan? Dah. Mami, lagi cuci ya. Dah, pencet, termakan. Merry Christmas. Kom igen. Nak berkumpul
Thank